Usiar na kajing sha thok habayade bat kajing khot snubha sha kijing yo thok ki basupha lengba ki WhatsApp namar ki bun kinong le thok ki penan kam da kini ki bot mai bantu ya ka pisa jongpi kinong le kam sniu ha ka cyber criminals ki pha ya ki kat kot snubha sha kajing yo thok shong kurim lane ki weddings invitation khnang ban thok ki bri ki ba click ya kum ki ta ki link bat kani kala ban ya lami ki sha kajing sha tu ki data badru ha kalyang ka pisa tingka jongki te hakani ka khubor lakdo kumno pila ban ya da na kane ka jisha thom kadba ka ayam shongkurim kala jan bun nangi mentangi penden kam ban pha ya ki invitations lingba ka WhatsApp namar ka long kalat ka basuk bat ka baduna jinglut ban ya ka ba pha da ki kat ki basisha batho hakikot hari raitongin long ki ba husyar namar ki dongle kam sniu ha ka cyber ki shim ka bu ya kane ka rukom pha invitation da ka ba ki le men le ban pha ya ki file ki bala ban tu ya ki personal information jongphi haki kindiat sngi balala ni sakhi haki rinsan social media bawat hapo ka jilla Meghalaya ru kiladon katu ka nengut ki bangat hakum kene ka apon namar kata tongin long ki ba pikir bat husyar namar tangling ba ka wei ka message ka berit e na ka WhatsApp ka badon kum kita ki kat jing sha khot sha ki jing khawai shong krim kala ban long kum kalat bakrau ya ki jing sha le thok bashir khailing ba ki mobile phone dangshen ha ka wei ka jing tho ha ki rinsan ka juk social media ka balami ha ka digits.in kayathu ba ki pulit jong ka Himachal Pradesh ki layathu ba ki riuthok ki sam ya kum kita ki kat khotsnu bhasha ka jing khawai jong kurem ki bathok lingba ka WhatsApp hakadur jong ki file APK bat kat kum ka khubor news 18 kayathu ba lada pi download ekini ki file ka ilad iki malware ban ta iki mobile phone jong phi mat kane ka ilad iki nongle kam sniu ban tiplut iki ki badon ha ka phone jong phi Shisin ba kine ki nongle kam thok kila yo e kane kalat kin pejlut ki personal information kin pha message ni ki phone jong phi badru kila ban sei tu ya ka pisa jong phi klem ka jing tip ka jong phi ke ei ka rukom tre kam ka badon halendet jong kane ka jing le thok kane ka jing le thok ka sedang da ka khubor ha WhatsApp ka bawan na number ubam tip da ka bale men le kum ba ki khot su bhai ki brio sha ka jing khawai jong kurem henrei rengkat bat kane ka message ka don lang ki file ki basniu kum ka APK file telada kita ki brio ki bayo ya kum kita ki message ki pli ya kata ka file kan sadon lang ka app ka bawan ring kat bat kata ka file klem kano ka jing tip jongki bat kane ka app kala ban page binya ya ki kam jongki ban shim ya ki jing tip bakar pang jongki bat wat ban penya hi ya ka mobile phone ka jongki hadin ba malware ula tray kam kinongle kam sniu ha ka cyber kila ban pinen kam ya kata ka phone ban pha ya ki khubor thok shakibrio ki ba ya dai pat ki try phone da ka ba pan pisa ne pan ki we de ki jing tip ki ba kong san jongi ta ki brio but ba ki ne ki message kin long bet kumba ki wan na utrai jong ka phone klem tip ba dai ki nongle thok ki ba le ya kata ka kam bat kane ka panlong ya ki nongle thok ban thok da ka ba so ki brio shimet bakin kala lang ki nong sha le ben ha kata ka jing le thok kane ka jing sha thombor ka bari ka don ka jing ma ka bakhrau khamtam ha kalyang ka pisa ka tingka badru kala ban pensniu ya ka jing long jong unong sha le thok ki riu shampang ki ai jingmut bangi dei ban long ki bakum no ki pulit cyber ki bla pen mi ya ka jing ta ka ba maham da ka ba ai jingmut ya ki briu shimet bakin long ki ba husyar haba ki yo ki khubor na ki number bom tip khamtam ki to ki badon ki file attachment la ajung mo daki he sarkar ban kiar na kabashim klumar ki file khamtam ki file APK namar ba ki dongle thok ki penden kam baha ya kum ki file ban sam ki software ki basniu UDIG Mohit Chawla na katanat cyber crime ha Himachal Pradesh ula pin paw ya ka jingdan kam ban husyar haba yo opdiang kum ki khubor sha khot smu bha sha ki jing ya thok lane ki file na ki number bom tip la ajung mod ban kiar na ka ba click ki pintikina shwa ba phi ithu na em ya unong pha bat kum juru ya ki file shwa ba pin pli ne download ya ki watla ka jing pli ya ki file na ki brio bala ban shanya ka long ka bashngain henrei ka long ka baha ban pintikina ba ki file ki longi baha khamtam lada phi e ba ki compare da ka ba phi hu share phila ban yada ya ka phone bat ki jing te bakar pang jong phi ban la ban light na ka ne ka jing le thak